Menta kajan mit arpau tarik nailur hajar arhusan kaseng bhalang ki kenthei lengka apa shlong kala penlong jaga jing thang mombati kum kadak kajing sngolem bat pendram jur ikiriu thrang snam ki bala shim jubor ya kajing em jong I hybrid in sapira kaba kila penlong halai lat lengka haba ki nong shong shnong nadu ki samla ki long kumi ki long kpa kila shim bentalang lembat urang ba shnong uba treki lakyang haba ajingkran hakajingelang kabalingkot nakaliang urang ba shnong lengka ulaong ba kashnong kathau kasir kasmit bat kadai nakajingdon kum kini kiriu thrang snam bat kador bar shnong kapendram jur ya ki ba kum kini kiriu baman kat ba nakaliang ka president kaseng bhalang ki kenthei lengka ka Dr. Miss G Hana Bala Karbuki kaba ong kum kilong kumi ki pat kamansim haba yo I kum kini ki jingja Hakabaki kemi ki kpa kimla ban yo sngo ya ka suryam ka khun haka sngi ka badukut mensim khatu laru ban penken mau ba ukpa jungi hybrid in sapira udei na kashnong lengka uba gowel lingdo mau plang Kena bilang orang Pak Dong, kita dekat Puntan, iktian ke babila ay, kani ke bodo minta, dengan kepunyai. Kini ke pengilum, ke pengile, idehi na minta kejengim jongi wei. Kini ke por ketian ke penikong ni siap, na ay ya kejeng kublai. Ya kaseng bhalang ki kenthei lengka kadai goi kejeng pembet bat kejeng yang kejeng muncul perkhat pandon ni kejeng slow ya gani kejingja ya ini ikenlong ibarang syudap jahat ini kikendiat sengi I insafira lingdo maunai isi kejeng perkhat jong kaseng bhalang ki kenthei isi kamde ru nam ta jung I hendrai kadi kapi seli kadi hi nam ta jung I ba hendrai bat ye kiwe kijing sha ben kijing sha le ben kijing sha pniam te sesien nang ket bok kirwiang na kaliang kador ba hakan snong hakat thau ngi don live li di mawar siu kumut ka dor ba snong kaseng ki senggen thei bat ki seng samla tingin nang ket bok ba ka snong jung I hadu menta ngi don ni kini ki seng iba klan iba trekam bat ibam jukli kiti iban ket penyapa lang ya kesnong habubun giliang kejung kublai kini kapor ya pi kinong kitam snong baro ibedon lang hangni I rangba dong ibedon lang hangni nangta ya ka VDP ya kinong kitam dong mensneng lem ya ki khon ki kiti jong pi bakinya ya kalim ti ke badai larang I berkat ya ketulong jong kiyeng kesem akan imlang salang kadai kaban sedang shwa kadai hi nagi yang kesem nomor ngi gejing trot rese gidon hang taru hari kum kini gejing kendo ngiyo oleh se ban pau ban I ya kata gejing kitli jofi ki kimi ki pa bapun syamlam ya kani gejing kitli kam ya ban sedang nalai yang nasam tengah ni kapor ngambon ki kentil bangan ay hi bangan pensno hi hendai kani ka pisali ka pelong da kaseng bhalang ki kenthei kan don jimut nam bat lon kejing penrem ya kani kejing ja ya in sapira leng dok mau nai minta ni tips kam bakas nang lengka baro ko wei ni yam lang nakabenta jongpi ka khun kala let selendat jongki do ka ei ka bang mangahabat ba pingin le kumbai rangba snong ba rangba dong
kila kran go ki mi ki kpa sumar bhai la ki jong ki khon ki khti ki jong pi hikai ya ki bakin long ki khna ki ba bha andala san darang ba andala sha la chisni ngaso kya ka men siam habang ai i ki rang ba snong ki rang ba dong kya khie men miet men yong haba ki don ki chingcha snong athau nga isen ai ya ki hatu ko ki khon samla ki jong ka snong omlingka pikwa mo banle ki kam ki babaman na khot akan ni ka por ka bamenta ya ki tuo ki rio baman ya ki rio transnam ki ba pikni pitkhat jindat ya ki jigim ju ki khon kan thai ki jongi ki ba hadu menta ke jingcha ya ikong riakam badi habret erika kimpat ja na ka donot ka jongi na try mening kasi ka de kasi dap snam ka jongi anai menta ka wancha sa kan ni ko wei sa kanut tli ki men sim ki ba koridor ku ki rio baman kin mau ho ki bor ka an ki lai le shikam la si pila pendu ki evidence ki ba le se ka bor ka an ka jong brio kimna anai kin mau nga kran na ki ka bor ka bamenta wala da phiri ha ka no ka jaka ka seng bhalan ki kan thai ka snong omning ka bar ko wei ka kran da kan ni ka ktin ka ba khia ya ki rio baman ku ki rio baman ku ki rio transnam ki ba khat chubor ya ka jingem ju ki kan thai khna om tang ki kan thai khna rei ki ramba lada phiri akan no ka jaka tang ba kin mau ublei ya POE kan sampai ka por ba pin second do ya ublei ubaim kenom la ban ri ka ta por sanu pi pet mentangim tep sanu pi don mentangim tep ka ai ka jeng thu jong pi nang ni sakba ngim tep rei kan mau nga kran piang sai chisin ya kan ni ba ublei uyoi ni i nang bakilat pathai khobor ba kumno kitu kinong penyap ya uraja ki ong nanta ai yang ni de sleeping pills ai yang ni ki dawai bagila ban yap no nama ka snayap ka jong uraja ka one pau haki mana kapor nga ngai scam ya pikir robaman baka snayap jong kini ki ba pila penyap ki men sem ki ba kodor kan nyai put pintin pin smith serta ka jingim ka jong pi lada ni khot akan ni ka por komenta lada bi ko ban i no ai kini ki jinglong maman kut jingmat ba pin i yaki ba nga kerpat ru akan ni ka por na kalyang kinong sansar kinong yalam kinong yadai ka ri ka ba i ka jongi nisanya api ko kinong sansar ka ba i ka jongi ni tips kam ba pinom la ban long kinong sansar ya ka ba uplay ula po ya pi ban long kinong sansar kinong yada ki ba i ka jongi ni kerpat da ka ba snorit ya dalam yang ni long ki kan thai ki na ki ba shibor nyum dan bor la ngi ya chalenti sengkin ni so ka chingma ka ton ni song ki yang ki sam ki jongi ni ton ka chingma ngin tuai uplay ba uplay un ai ya pi ka bor unyalam ya pi da ka jing start play wat sha da lele ru em ba ka jing start ka ba kan ja pertai kan yalam ya pi ngi duai ka jing duai to ka snong unika baro ko wei kalong ba uplay unyalam ya pi da ka jing start play ba pila ban te la kam yani ki jing sneu ki badan jelai saudong ya ka ri ka ba i ka jongi la menshani rang ba snong ka ri ka ba te prio to play nganya scam ba nangi sakmat da ka jingarap lam ka jongpi da ka jingarap to ka snong ibai nong song snong ibadan ha pa ka ni ka jela ka ba i ka jongi ngin simkya bat ngin penlong sa sien ya ka ni ka ri ka jongi ka ri te prio to play swabangan pun kut no